Kum shi bynta ban wanrah ïa ka jingïajan bad ïa ithuh ithaw para samla pule Khasi, ka KSU RIS USTM Unit ha ka 25 tarik u Lber 2024 ka la pynlong ïa ka First University Sports Meet 2024 ha kaba ki lai tylli ki skul bah hapoh ka Ri Khasi ba kynthup ïa ka KSU North Eastern Hill University Unit, ka KSU Mahatma Gandhi University bad ka KSU RIS USTM Unit ki la ïasnoh kti lang ha kane ka lympung. Ha kane ka sngi la don ki jingïalehkai bapher bapher, naduh ki football, volleyball, basketball bad kiwei kiwei. Ha kane ka jingïalehkai kaba la sdang naduh ka por 8 baje mynstep, la plie pyrda da u samla Johnny Nongrum, Sports Secretary KSU North Khasi Hills District Unit, bad ha ka por 3 baje janmiet la pynhap pyrda noh da u samla Donald V Thabah, General Secretary KSU CEC, ha ka jingïadon lang u samla Rapbor Nongrum, uba dei u ex Finance Secretary KSU CEC, u samla James H Mawphniang, General Secretary KSU NKHD Unit, lem bad kiwei kiwei. Ym dei ban ong ba ngan ïohi ïa ka khmat treikam jong phi hangne, hynrei nga kyrmen ba shisien ka sngi ngan sa ïohi ba phin long ïa ki nongïalam ha ki bynta bapher bapher. Bad kyrmen skhem ba lashai lashisngi ynda phi la don ha ki kyrdan bapher bapher kum ki samla nangne, lashai phin sa don ha ki bynta bapher bapher, nga ngeit ba phin ai ka jingshakri kaba bha tam na bynta ka jaitbynriew lyngba ka jingdon jong phi ha ka shuki, lyngba u khulom jong phi. Bun ka jaitbynriew, bun ki nong, bun kum kine ki sngi ba mynta ngi ïohi ba ka jaitbynriew ka jong ngi mynta ka don hapdeng ka jingïaleh. Don kiba kren ïa jaitbynriew tang ha ka por, tang ha por ba don ki election, hynrei ka KSU kam shym la kren ïa ka jingeh jong ka jaitbynriew tang ha kano kano ka por, hynrei ka KSU ha man la ka sngi, ha man la man la ki kem. Nga sa ong hangne kum ki nongïalam ki jong ngi, naduh samla Donald, samla Lambok Star Wangar bad kumjuh ki para nongïalam ki ju duh thiah ju dem bad ki ju peit ïa ka jingeh jong jaitbynriew ha kum kine ki sngi ba mynta. Ki hap ban peit ïa kaei kaba ka sorkar ka khapbrip bad kaei kaba ka sorkar ka leh man la. Te nga kyntu kynpham ïa phi ruh ba kum ki samla ba phin ïatrei shitom bad kawei kaei ba nga kwah ban kyntu hangne ka por ngan ym kren jrong. Kum ki samla nga kwah ba ynda phi la leh ïa ka jingpule ba phin ym kyrkieh ha ka ban ïoh, ban shong briew noh, ban leit briew noh. Naba bun teng teng ka por ka jong phi ka dang dei ka por kaba phin pyndep kyrhai ïa ka jingthrang. Khnang ban pynhun ïa kaei ka jingkwah na ïing na sem, ban pynhun ïa kaei ka jingkwah jong ki kmie ki kpa, ba phin ai ka bynta kaba bha tam na bynta ka ïing ka sem. Ba pawnam bha jong ka jaitbynriew Khasi, dei ba ngi leh Hill State hi, ba sah ha Laitumkhrah, ba la khlad, ba teng i practice one sweat. Bad u pynmih kawei ka jingrwai ban unite ïa baroh ki Khasi. Ym pher dei na ka thaiñ Jaiñtia ne na ka thaiñ Bhoi ne na ka thaiñ Maram ne ka thaiñ Khynriam. Ba kata ka jingrwai kaba u pynmih i rwai mynne khynnah NEHU unit ka dei Khynriam u Pnar, u Bhoi u War, u dei u paid Khasi ba ïar. Kata ka la mih biang ka jingïatylli. Bad kam don shuh kano kano ka division. Hynrei mar shu ïoh ïa kata ka Hill State, ïa kane ka jylla Meghalaya ka la mih biang. Ba ka jingïapher ka jong ngi ka long ba ym dei tang ha ka thaiñ. Hynrei teng teng ngi ïapher iwei iwei ruh ha ka liang ka niam. Ngi bun tylli ki niam ngi bud. Bad ha kawei ka niam ruh ngi bun tylli ki tnat niam kiba ngi bud. Bad teng teng ngi ïakynthoh para Khasi tang ha ka kyrteng jong ka niam. Bad politically ruh ngi long divided. Tang namar ka jingkyrshan ïa kano kano ka political party, ka jaitbynriew ka jong ngi ka pait. Ba kane ka long kaei kaei kaba sngewsih. Namar ba naduh mynshwa dang rit ha skul ïa nga ïa phi la hikai ba unity is strength. Bad ha ki kot Khasi ruh ki thoh ka jingïatylli ka long ka bor. Hynrei ka jaitbynriew ka jong ngi mynta ka shah pynpait, ka shah pharia. Ba dei halor kata ka nongrim ba ka Khasi Students Union ka wan ka rung ha man la ki college, ki colleges, ki universities, ki jaka pule, wat ki shnong ki thaw ruh, ha kaba ngin pynkha ïa ka KSU, ngin wan lum lang ïa phi baroh ban don lang ha kajuh ka shatri kum ka jaitbynriew Khasi ba ngin ïatylli. Namar nga ong ïa phi ba lada ngim ïatylli, ka mut ïa ngi ngin shah ïuroit, ngin shah kynjat ha kiwei pat ki jaitbynriew ha la ka jong ka ri. Bad ka long kaei kaba sngew jemdaw, kaba sngew rem haduh shi katta shi katdei eh, ba lada ngim lah ban pyni ïa kiwei kiwei ki jaitbynriew kiba don hangne ba ma ngi ngi dei kiba long kiba halor duh. Ngin ym pyndik ïa phi, hynrei lada phi pyndik ïa ngi, ngin hap ban ai ka jubab ïa phi. Bad nga ong ïa phi ba nga la ong mynne ngi ïa form ha ki universities bapher bapher. Hynrei nga sngewtynnat ba kine ki lai tylli ki universities, ka RIST USTM, ka MGU bad ka NEHU, nalor ba ki la ïatylli para Khasi ha man la ki universities, mynta ki la wanrah ka jingïatylli lang ïa baroh lai tylli ki universities. Nga kwah ïa baroh ba phin ïa ai ka jingthap kti kaba jam bha na bynta kine baroh lai tylli ki universities.